Ngaingo shikade yaublei hakaneka klimat bolai nga kaneka lat ban yadon benta ban ai ka jing shakri ya ka kerteng ka wakhot ka jongu lingba kaneka online service ka bakabalang kalapan bait ngai khublei ya phi ki parabangej baro ki bayo sngo bat ki bayo I ya kaneka jingkren haganeka step bat ngangej skem bahkan long ka jingker khu yang I baro ki bayo sngo bat ki beshash koreka ngim hakipor ki bashitom shikadaya ka jing shakri blay ka bangi juyo barok shikata haki yeng mane menta ngimla shoban yo ngelaya seng nalaki jong ki yeng nrengi aingo ruyau blay bo blay ula ai ka jing start balingba kini ki kor ki bor ka jing seng jongi kam shim ladkut satya tingi aingo shikade yauble hagani ka stem ka khubor ya ka bala binshet hangaban kren hapdeng jong phi ki parabangej bat ki parakristan baro kalong hato ka perthai kan waino menta kata kadai ka benta ka baki kwa ban yosngau hagan ka step nagaktin ka jongublay dengan pule katto ka nitliki benta nagaktin ka jongublay hakajingadai bat kani ka subject ka bakraw kasam ka bashispa ar tliki dukhat ka ba ar pusan bat ka ba ar pa hunreu long kumne nado menhendai melaseng ya ka nongrim jong ka khandau bat ki bneng ki long ki jingle ki khti jong me kini kindo na hendrai me men yaisa hot ken kita baro kin manrim kum ka jan kum ka jankup man penkelayaki te on penkelayaki naka kitab ka jong Isaya kalanong ka basan phuwei ka khot ka bahnreu long kumne tukhmet yalaki khmat sheki beneng tukhmi ru ya ka khandau shapo nabaki beneng kin jano kum ka tdem ka khandau ru kan man rim kum ka jan bat ki basyong haka kin yap kum jo hnrai ka jing penim jonga kan sa halakarta ka hok jongaru kanom do no bat sana ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ar husau ar liki dekat ngan pule na ka dekat kabalai bat kabalai pusan te habau dang syong halor ulum olip kisenran kilawan hau jarjar kiong to yatho hangi lano bakini ki ei ru kinlong bat ka bakumno ka dak ka jingwan jongme bat ka ba waino kani ka perthai ka dekat ka balai pusan ka beneng bat ka khandau kin leitno hanrei ki kten jonga kin nom leitno satya ngan pulipat na ka kitab jing penpau kalanong ka ba arpau Kadkhot
kabakat way. Bat ngalayo yakaket balik bakraw bat yaw tawa siyong halor jongka nakmat jong uba kakendaw bat kabeneng kilaya petno te yaka jaka amshim la shemsho yaka doble unda kerku yangi shikadaya lingba ka jingpule nagaktin ka jongo tangi nya duai ublay bat kupa jongi ubahabneng ngiwan akmat jong me hagane ka por sa shisen pan banai ka buram bat ka jingiro ya ka kerteng ka jong me ngiaingo yeme ko kupa babha namar ba melaripen imengi hado ka sengi ka ba menta haka jingyait lenti jongka jingim kila don ki por ki bas gausi bat kila don ki por ki bakmen kila don ki por haka ba ul ba dum jongka jingim uwan banka kila don ki por haki bangila mi kila mi sibon ki jingkeli haka mensem ka jongi Henry haka jingyait lenti jongka jingim hibaro ka way. What hapdeng kini ki jingye shem, bat ki jingye kendo ki babon rukam. Ngis ngau tu yaka jingdan rengkat ka jongme. Ka way pa ka way ka senjam ka bangi ngishem. Ngis ngau tu ba me yait rengkat bat ngi. Te kumba mela don rengkat bat ngi. Haki por ki bala deb baro. Ngidon kata ka jing sngau scam. Ngidon kata ka jing sngau shngan. Bamenang yayalam yangi. Kat bamedang ibit ban pensa yangi. Hakane ka pertai. Hakane ka step ngila pule na ka ktin ka jong me. Ay baki jingmut bat ki jing perkhat jong ibaro. Kinlong ki bala padiang hunak mat jong me. But I baki kintin jong ka jinges lok nagaktin jong me haga nag stem. Kinlong ki bala persat mensim. Nami. But ki ba wan nagakhet jong ka jingis na ka jong me. Kerku yangi. Iway pa iway ki ba yo apanya don banta. Ban syakri yame. Haga nag por ka ba menta. Nabangi pani kini baro. Haka kerteng ka jong u Jesus Christ. Ubalong nong penimba utrai jongi. Amen. Ke subjek kumbang alabatay nado ka baningkong ya kabalaay yang aban kren mentagasngi kolong hato ka perthay kan waino menta. Kalau ke subjek kabayar haduk kata-kata namar kakren ya ki jing hikai syong tenrai jong kaktin ka jong ublay kabayadai bat ki ban saja bat ki ban saman haka jingadai bat ngi ki breu ka kren syapang ka jingyam, ka jing mipat, bat ka jing bishar, ka jong ublay, bat ya ka jingim ka bahadin. Te kumta, ban kren, yagane ka benta, kinong tho hagaktin ka jong ublay, kila pendan kami kata ke phrase kabakut jong ka pertai kane kedai ka jo ka jingkeli kabaki senran kila keli au Jesus Christ siapang ka jingkut no jong ka pertai
Kani ka jing hikai ka be day bat ki ai ki ban sawan. Ya kito ki balayo ya ka jing pule ha ki seminary lani ha ki Bible school lani college. Ya kani ka jing hikai kitip la ong ya ka bakadai ka jing hikai ka baki khot ka eschatology. Ka eschatology ka dai ka jing hikai ka ba hikai ya ki ban sajia hadin. Haka ruk ham khen ye ka por kat kum ka tin ka jong ublay ka por kam day ka ba yai jia man ka por ka jo kam ju yai jia kam long cyclical ka jia tang shisen bat haka jing hikai jong ka tin ka jong ublay ya ka jing hikai ya ki por ki ban sawan ka kren ya ka jing thmu ka jong ublay haka bakut ka jong ka wat la ka perthei ka kut ne kam kot ka history kan kut ne kam kot hendrai ka jing thmu ka jong ublay on pendep yaka. Haka testament ka barim ki don ki jing hikai ki bia day bat kan ka benta ka bakrau shika deye. Ujob batai syai yaka por ka ban sapoi kabalong ka por jong ka jing job jong ka jingej jong u hau blay. Bat kata ka long mday haka ni ka jing im ka bamenta. Henry ka kren hadin jong ka jing yam. Bau blay un sa pelajo. Kata ka long ka personal ka jong u ka badai ya ka jing im jong u hi ka ba shimet. Lading ipai haka kitab ka jong u Job ka lenong ka bakat khandai ka dekat arpusan bat arpunyo laong kumne. Henry ngetip bau nong seus pa jong awim. Bat baun yeng no haka bakado haka kendo. Bat hadin bala penjot no kumne ye ka snap jonga. Penman nalakado ngan yoi yau blay. Kata ka keren ya ka jing hikai ka ban sajia hadin haka testament ka barim kadai ka bau ujob u angnot bat ukmi lenti bat de hangning yo ya ka jing hikai ka baningkong haka jing day bat ka jing im hadin jong ka jing yap. Henry kani kam sakut tang haka jing im jong u ka ba shimet. Ka donru ka jing kermen. Baka ri bat ka jat benriu hi baro ka way. Kin yo ban ring men sim ya kani ka jing im ka ba thamai. Ka ba wan now blay hi. U Ezekiel haka lenong ka balai pa hunyo, haka dekot ka bakat way uong kumne. Lai punyo Ezekiel, ka dekot ka bakat way uong kumne.
Andok ta ulong hanga ko nu breu. Kini kisieng kilong ka yeng Israel baro. Hakmi kiong. Kisieng jong ikila terkong no. Bat ka jingkermen jong ikala do no. La ot no khoj yangi. Kanya ka pen i. Ya ka jingim jong ka jaj benreu Israel. Henrai ka khmi lenti bahagawai ka sengi. Kan don ka jingmi pat ka bakenja mensem. Kan ring yakal air ka ba wan nau blehi. Bat yakata ka sengi ka bakum kata. Unong ya tho lupa amos. Hakalanong ka basan kat khot ka bakat pra hado arpau. Ukren yakata ka sengi ka jong utrai. Bakane ka jing ang not, kane ka jing sliang, kane ka jing trang. Mdai tang ka jong ki briu, hunrei jong ki jing thau baro. Ka jing thau hi baro ka ot lang. Ka kmilenti, ya ka jing pen im ka jong ublay. Habang ikren ya ka jing hikai ka bahadin. Ya ki ei ban saja. Ka wei ka bangimla ban yat lat kolong. Bahaka bakado ublay unsa bishar ya ka pertai baro ka wei. Da ka hok ka jong u. Bat ublay jong ka beneng. Unsa seng ya kata kahima kabandam dan mano bala ban penjot ya ka. Daniel haka kitab ka jong u haka lenong ka bahnyau haka khot ka bakat lai bat ka bakat sau ong kumde. Ngalayo i haki jing ito pau menmet. Barakmi ulawan uwei dakil obneng kumukon ubreu. Bat ulawan syauta ubana mahendai kulang. Bat kilawan lam ya hajan jong u. Batla ai hu ka jing bishar bat ka buram. Bat ka hima. Baki kenja benreu baro kijaj benreu bat kikten kin syakriyo ka jingsen syar jongu kalong ka jingsen syar bom jukot kabanam dono bat ka hima jongu kabanam penjot no hangning yoi baka hima ka babom jukot on ayaka haka sngi haka por kabakado hau kon jong ubreu. Kane ka kren ya ka ay kaban saja haka testament kaverim. Ngila banyak kren bon kenta haka jingedai bat kane ka benta. Henrai namar ka por kam sya satia nginyapet sakawai pat ka benta. Ka jing hikai jong ka testament ka batamai. Haka jinge day bat ki ki bansawan. Ka testament ka berim. Haka jing hikai ka jongka kumbang ilayos ngaw. Ka kmi lenti. Ya ka jing pendep. Ya ka jing kermen. Bat ya ka jing kular ka jongka. Bat ya kene ka jing kmi lenti. Ka jing hikai ka jing ang not. Ka bang iyo i haka testament ka barim. Ngiyo i ya ka jing pendep ka jongka. Ha u Jesus Christ. Ngiyo i ya ka la pendep ha u Jesus Christ. Lalang ipet haka siti ka jong u Petrus. Ka ba ningkong.
ka lenong ka baningkong ka khot ka balai lo ong kum ne ka jingker khu yau blei bat yau kpa u Jesus Christ u bau trai jongi u bakat bakum ka jingis nei ka bakrau jongu walaupun ka arsen yang isya ka jingker men ka baim da ka jing mi pat u Jesus Christ na ki bayap day how Jesus Christ bala job ya ka jing yap bat ya ka jing tep bat day da ka jing mi pat ka jong u la ai ya ka jing shai jong ka jing shisha jong ka gospel u jisu ang kani kadai ka jing im ka babom jukot ka jing im ka babom jukot ka ban sawan uong bakito baro kiban rong kiban yo ya ka jing im ka babom jukot kidai ban rong haka hima ka jongublay da ka barong haka hima ka jongublay ngirong haka jing im ka babom jukot ti yakane ka jing hikai ka bagaktin ka jongublay ka hikai baka jing im ka batmai haka hima ka jongublay kadai ka jing im jong kito ki bangech ki ba hok ki ba blay ula penim yaki ling baka jing yap bat ka jing mi pat ka jong u Jesus Christ lan ngi pet pat ha ka jing hikai jong ki tet jong ki apostle ki kren ya ke ne ka wei ka jing shisha ka bakrao baka jing im ka babom jukot what lakam pat wan kabadai hadin jong ka jing yap henrai mentangi mat ya kata ka jing im ka bakmen ka jing im ka badap karhai hagan ka jing im jongi ka bamenta bat ngin scout ho ya ka jingdap biang ka jingdap pura ka jongka dai hagasngi ka bakut hakabaw jisu un sawalam ka jingyam bat ka jingmi pat ka jong u Jesus Christ ka ai yang i ya ka ni ka jing shisha banginya don bentalang wat la dengilong tangki breu ha ka ni ka pertai kum ki Kristan kum ki breu ki ba it yau Jesus Christ ngi im ya kata ka juk ka bansawan menta ha ka ni ka jingim ha ka ni ka pertai ka jingruai semen sem ka ong ka men sem shatei sukenjai ha ka yeng utrai hang ningin trai mereka men sem jong di shatei badai deka jing don ka jongu mensim bako jongu blay uba syong hapo jongi ngimat ya kata ka jing im ka bala penmi pat jong ka por ka banuan mentahi bad ya kene ki nong hikai jong ka ktin ka jongu blay ki ong yaka kada ka realize eschatology ka keren baya ka ay ka bansawan menta haga ni ka jingim jongi ngilamat yaka u Jisu haga jinge keren jong ubat kisenran syapang ka bakut jong ka pertai
haka lenong ka ar pusau jong ka gospel ka jong Matthias ukwa ban penskau tho ban kirseu thia ya ki banget ya ka nika jingshisha ka bakrau bau Jisu haka wai ka sngi unsa wanpat haka buram ka bakrau ka jongo wat la kampat simla long satia menta Henry ka day ka jing shisha baka nika por ka bakutkan sapoy haka jingwan ka jong u Jesus Christ hagi niki por ki baladep haka por ka thma jong Israel haka bala penjot no ya ka temple ka jongki ka don ka jing ngau tho bau Jisu un sawan no haka to kapor Henry kam simlong satya kumta kaktin ka jong ublay ka krensyay ya ka jing shisha Bashwa bakata kapor kan poi kan don ka jing pai din ka bakraw ladang ipet haga gospel ka jong Matthias kalanong ka baar pusaw lightly kitakot kabashipaw katway bat katar kakren kumne anda kumta te shibon kinya thot bat kinya de paralog bat kinya shon paralog bon kinong tho lupa ba lamle rokin mi bat kin shikor ya shibon te namar baka pop kan manbon kajing kibabon kan man kriat shua baka tagasngi kabakut kan poi kan don ka jing pai den jong ki banget kin eno ya ka jinget ka jongki kin nong tho lupa ba lamler kin mi henrai wat la kataru la de kimi bakana ka jingkut ka dompat poi ka jingkut kan poi dei hakane ka benta ka bau Jisu la kren hakat khot ka bakat sau jong ka tu ka ju hi ka lenong te ya ka gospel jong kane ka hima onyalap haka perthai baro ya ka banong ka jingpla haki kenja benreu baro anda kumta ken kan jia ka bakut ya ka gospel onyalap ya ka haki kenja benreu baro badhaden katakan wan ka jingkot u Jisu kwa yaki banget bakin syai bha haka jingedei bat kane ka benta u Matthias haka ne ka gospel ka jongo u ai haki kintin ki bas ngau tho baki Kristan kim dei ban ngau tho bakla yaki por bat yaki ayom mdon mano bala ban ong thik hagano ka sngi bau Jisu unwan ar pusaw lanong saw po ar gadkot long kumne namar kata to sharai nabapim tip yak hakanoma kasngi bau try unwan u Jisu ukmi lenti baki senran ki jongo kinlong ki bapen kre yalade haki por baro
Haga gospel ke jong Matius si sau pulai, bat sau pusau ke dekat jong ke jok ke lenong long. Ya kan itu te pitep baladau trayeng ulat tip hagan ke por ba unwanu nong tu undala ap. Bat unam da syak ban prat ya ke yeng jong. Nama kumta phiru tolong ki bala kloy. Bahagan no ke por ba phimut ukhon ubreu unwan. Bat ka jing kentu hang ne kalong. Ya ka jingwan ka jong u Jesus Christ anam don batip mano ya ka por ka jong ka. Hendai ka jing khot ka jong u kalong. Bangi de ban long ki balapan kre ha ki por baro. Haka gospel ke jong Matius arpusan kalenong hagat khot ke basau long kumne. Hendai kita ki bastat kila shim yak ompnyang haki kulpi jongki lembat ki syarak ki jongki. Kajing khot ka jong ublay kalong bangi don kamban pen kre dakilat baro. Bat ban pen don kam ya ki sap bat ya ki talen ki bau blay ula ayangi. Bat bangin bon kam haka kam ka bakrau ka jongu ka kam jong ka jingle isnei. Pet ki bakumno ki kam ki bautrai ukwa yang i bantrei haswa bakaya ka bakutkan poi. Hakalanong ka baarpusan lai punyaw haduk sau pau ki kedkot long kumne. Anda kumta kita ki bahok kin yatho hau kin ong kotrai menobang ilayo iba milatkan. Bat bangila ay bam, lane bamila sliang bat ngila ID. Menoru bangila yo iba melong nong way, bat bangila kot lem yame. Lane baleng kot, bangila penkup jan. Menote bangi yo iba me pang, lane haka bendi, bat bangila wan hame. Utaus te unyato, bat unong haki, shisha ngong hapi. Haba pilale yaka haway ubaritam. Naki para jonga, pilale kenyanga. Ujisu haba ukren yaka niki jing shisha. Yaka por jong ka jing kut no jong ka pertay la nika ya. Uang mamdan mano batip. Hendai katakan sajalong hakapor ka jongoblay. Hendai shwa bagata kapor kan poi ukwa ba mangi kiba khot yala de bangilong ki khon ki jongoblay. Ngin bon kam ban trei hakakam ka jongo ban pendon kam hok ya kasabat ka talen ka baula ay yangi. Bantrei hakabanya rap ya ki way pat ki para mensem ki ba kodor ki ba don saudong jongi. Today na margata kadaw u Jisu hagi ni ki lenong ki bang ilayo imantan. Utip ya ke ni ka way bakata ka bakutkan sapoy. Karta ka bakadukkan sapoy. Hendrai ka jingkwa ka jong kalong. Ba ngilday ban long ki balapan kre. Haki por baro. Ujisu upudyang ya kani ka jing shisha. Jong kaktin ka jong oblay. Bau blay ulong ublay uba donbor halor baro. Uday mau kanyunong tau ya ka pertay.
Uday mau wapenlong ya ke pertai. Kumbagalong menta. Hendrau briu. Ula penjot ya ka. Barha kapor ka babha. Ka jong ublehi. Unsawan lam. Ya ka jingkut jong kane ka pertai. But day hagat kapor. Ka jingsuk ka basisya. Ka hok kan sensyar. Kane kadai ka jing trei ka jong ublei. Te kumta ka jing penim ka bau Jisu kren. Kam dei tang ya kata ka por ka bansawan. Hendrai ya kata ka jing im ka bansawan ngimat ya ka hang ne. Kamen sim jatei ka jing trei ka dei hang ne. Ongki para bangej. U Jisu kwa ba nong yaki senran. Yaki ai ka ba kinom la bantrei. Hendrau kwa ingi bangin pendan kam hok. Yaki sabat yaki talen. Yaki jing ai jong u baro. Haki por baro. Barha ka jong por, ban pen kre, yala ka jong ka jingim. Ka jing keli, ka ba kisenran kila keli ban yat ho, ya kata ka por, ka ba kudno jong ka pertai. Dakwa ban jubab, palat ya ka ika baula jubab. Bamdan manu batib ya ka. Henrai, ukwa, bamangi kum ki khon ki jong ublay kum ki senran ki jong u ngin 3 minut hakakam ka jong u wat la ringi don kamban IT la ka jong ka jingim ngin pha ya ka nakabenta ka gospel ka jong utrai Jisu habang ipet ya ka testament ka batmai ngiyo i kapertai syano kayat, bat syano kan poi. Mdon mano balak banong syano kan poi. Hendring yo i menta ayu kejia. Bat kajing khot kajong ukalong. Bakum kajaj benreu. Ngidon kam ban kala kabamot. Hakipor ki bakum kini. Hadin bakan ka jingpang kalawan ban syok ya ka pertai baro ka wei. Ya ka ri ka jongi. Ka jingkhot ka jongu blai kalong. Bakum ka jaj penriu kum ka ri ngidon kam ban phai syau trai. Ban kala ka bamut. Lese la ka ri ka kala ka bamut ka phai syau trai. Ya ka ne ka jingjia la ban pen kenria ya ka la kalong hagano gorukam. Hendrai la ka jaj benriu kam kala ka bamut kam phai syau trai. Ka jingkwa ka jong Yesus Kristus kalong bamangi shimet ngidon kam ban kala ka bamut. Te haswa baka perthaikan wai. Haswa baka perthaikan kot. Ladangi pule hakalanong ka ba arpusaw ka jong Matayas. Baro ka wai nadukat kot ka beningkong. Hadu ka balay pon reu. Ngiyo iya ki jingkeli ki bakisanran kila keli. Ka jingkeli ka ba makin ningkong kila keli. Yaw Jisu kalong. To yat ho hangi lano bakine ki ai ru kinlong. Bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jongme. Bat ka ba wai no kani ka perthai. U Jisu upen syai syu sakendian. Laring ipet ka gospel ka jong Markus. Kalanong ka ba khatlai ka khot ka ba saw wong kumne. To yat ho hangi lano kini ki ai ru kinlong bat ka dak ka ba kumno haban pendep
yakini ki baro. Kata-kata ka jingkeli, ka bakisenran kila keli, lano kan ka perthai kan waino. Jisu ka jubab ka bau ayaki. Haka gospel ka jong Matthias, wai kumne, ningkong uang kumne. Haka dekot ka basaw bat ka basan uang. Teu Jisu le tho bat ulong haki. To sumar ba unoru unom syukar yapi. Nababon kinyawan nakakerteng jonga kidong. Mangau Chris bat kin syukar ya shibon. Kawai na kidak jong ka jingkut jong ka perthai. Jong ka jingkut na jong ka perthai kadai. Kinong ya tho lupa kiba lamler kinmi. Kinong hikay niyam kiba per kinmi. Lakilong ki Kristan ne kibamday ki Kristan ro. Bat haba makiki krens go kumbakalong kaba daylot. Bat kini ki jingkren jongki kinyalam bakla ya kishibon kibangech. Bat mday tangkata lalangi pulengi yo ikin ka global scenario baro kaway. Bat lalangi pulengi dekat ka ba henrew hadok ka ba pra uji suang kumne. Bat pinsiyos ngaw syapang gitma bat kijing tma benai gitma. To sumarpi wat ngau kuslai. Namar ka day bakini kiai baro kinlong. Henrai ka bakut kampat lajia. Nabaka kenjaban reu kan yang yale ya ka kenjaban reu. Bat ka himaru ya ka hima. Bat kinlong kinam sneu bat kijing yap temro. Bat kijing kenyo jumai. Hashibon ki jaka. Ngap hai kiniwong. Henrai kini baro kilong tang kijing sedang jong ka jing jenjar. Tang kijing sedang jong ka jing jenjar. Hagi ni kisngi ki baladem hadin baladon ko to katma hapodeng ki Hamas bat ka ri Israel. Shibon kijing atolopa kilami. Ngilay oi bat ngilayos ngaw. Kaktin ka jong ublay kong kum kine shibon kiay kin sami. Bait ka tension hakaleng saudong jong ka pertay. Kajingya berngem kitma. Kini ki arms race. Hakaleng saudong jong kini ki rigi bakraw jong ka pertay. Kini baro layat holupa hakaktin ka jong ublay. Kenika global scenario ngiyoi kajing syong seir jong kibreu haga pertay baro akaway kijing pang kijing yaptem kijing pang klam kine baro kaktin ka jong ublay kalet holo pa yangi handraw jisuang kine kilong tang kijing sedang jong kijing jenjar. Jisuang sakaway pat kabenta. Haswa bagata kabakut kan dia. Kan don ka jing paide no jong ki bangech. On isi yapi daki jaj benreu baro. Ka jing pensitom ben ka jing penyap ben yaki bangech. Kan dia bat kan nang yai jia. Pitep hakikat kendai teli ki spas nem. Nadu ke spas nem ka baningkong. Hadu ke spas nem ka bakat kendai. Ong ki nong tho nong wat benya. Haka history jong ka jinget Kristan. Ki ong ka jing yap jong ki breu ha ki banget jau Jesus Christ nado ka snem ka baning ka spas nem ka baningkong
hadu kaspas nem kabakat kandai, habayanu jor, bon kibreu kibayap hakaspas nem kaba arpo, banyak kini kikat kandai spat teli kisnem kibala late no. Mentah hadu kene ke por jongi kaba mentah. Ngios ngawi kajing pensitam banyak ki Kristan, kajing pen wit yaki, kajing pen yap yaki, shua bau Jisu nuan no. Bon kiban eno ya kajing ech, ki nong ya thulu pa ki balam ler, kini ami nasharumbat nashaneng, ki banya thulu pa. Kamtam hagan ka juk jongi ka bamenta kin bentan kami ki media hakar kom ka ba pher ban kren ya ka ai ka bam ya dei bat kum ka tin ka jongo blai bat haki por ki ba kum kine ki por jongi jing sitam ki por jongi jing yale yangi ki ba khot yala de bangilong ki khon ki jong ublay ki Kristan ka jing kwa ka jong ublay kalong bangilong ki be yaine hado ka bakot wat la ki wan ki jing pen si tombeng wat la ki wan ki jing hikai ki ba bakla ka jing pet no jong ki ba bon na ka jing ej ya ka gospel jong kane kahima on yalap ha ka perthai baro skabhang ne badai tang hangta ka bakut kan poi dai tang hangta ka bakut kan poi te ya kane ka gospel jong kahima on yalap haka perthai baro yaka banlong ka jing phla haki kinja banreu baro onda kumta ken kanja kata ka bakut kata ka jubab kalong yaki senran ki bakli yau Jisu bat ka bakumno ki dak ka jingwan jongme bat ka bawai no jong kane ka perthai kabakut kanam jia kumto lemdala pendep ya ka ai kabagakten ka jongo blay kabau blay ulatmu na kabenta jong iki khon benreu ka gospel ka ai yangi ya kalawai ka ba pernai jong ka jingem bar ka jingem ka badap kerhai baru blay ban yo ya kata ulap ha ya lau jong kon jong u Jesus Christ ban wan siya ka perthai ban sius pa ban yap na ka banta jong ni ban pli ya ka lenti jong ka jing e day jong i baru blay da ka jing mi pat ka jong u lapan kesan yangi ti day namar kata kadaw habang ipuli ikaktin ka jong oblay wat nom sya yalam bakla hakijing hikai ki babakla puli ikaktin ka jong oblay yaka gospel jong kani ka hima on yalap hakikinja benreu baro day tang hangta kabakut kan sapoy kala banlong la syai kala banlong la sisngi ngintip ya kanu kapor henrai on dalaya lap ya kanika gospel tiswa bagata ka bakut kan poi ka jingkwa ka jongublay yangi kalong bakum ki briu ki jongublay tongin bon kam hakakam ka jongublay ngin bon kam hagaban ya rap ya kiwai ki paraman sem ki bakodor ngin bon kam hagaban penim ya ki men sem ki bakodor mdai bangin syong klikti kumbalong ki Kristana Thessaloni ban kimi lenti ya kata ka jingwan ka jongo Jesus Christ bahkan sajiano ka jing khot ka jongo blay
tongin bon kam nakabenta ka buram ka jongoblay. Tingaduay baublay onyarap yangi. Mangi barok kibios ngaw ya ka kubor hanga nega step. Hapdeng kijing ele kibabun jajong ka jingim. Kibangi siyam hakin nagipor kibaladem. To ngin pan bor now try. Bangin ay ka jing syakri. Kabaw blay usngaw ha. Hagaban pan im yakimensim kibakodor. Nginya to yakiway yaw Jesus Christ. But ngin trey minat. Banya rap yakiway kibadon kam. Yaka jingerap ka jongi. Yaka gospel jong kanik hima on yalap. Hadin kata kabakutkan sapoy. Doble un kerku. Nakabenta kaburam ka jongu. Amen. Tongin nyo duway. Tribe of hangi aingo yame hagani ka stem. Bamila kren yung iling bakaktin ka jong me. Ngila pulay kaktin ka jong me ka jingkali ka baki senran kila kali. Yakasngi, lano kan poy katagasngi kabakot, kaayom, kaaya kabakot, kajubab kabamalas pansyayang inagaktin kajong may kalong, baya ka gospel jong ka naghima, onyalap ha kaportay baro, de hadin kata, kan wan ka jingkot, yarap yangi, baswa bagataka sngi kan poy, nginbon kam ban syakri yame. Hagaban penimi ki mensem ki bakodor. Nginya to yaw jisu haki waipat. Maraki kam ki babha. Ki banginya rap ikitu ki badon kam ki jinga rap jongi. Bamakiru kin sel to bat bakin tip. Yame ublay nong penim jongi. Kerku yang ihagani ke step. Ikitu baro kibios ngaw yakin ka kubor. Haka kerteng ka jong Jesus Christ. Ubalong nong panin baru try jong ingipan. Amen. Matu ay ru ka jingay ka badabyang ka jong Jesus Christ bau try jongi. Ka jingit ka jong ublay kupa ka banabam jukot. Bat ka jinga slok ka batyang ka bahun. Bat ka papensyad bor ka jong umensem makot. Tu ay bakinilay haway kin syongsa. Bat ngi barok kibe don bantah ka ban sa kriyaw try haga ni kapor. Kiriungay kirukot kibe don hangne. Bat hakaleng saudong sa tlak jong ka portay rukumjo. Nado menta siya do kibom jukot. Amen.